khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mawkyrwat, u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah K Nongmsaw, Executive Engineer PHE Mawkyrwat Division, lem bad u Bah I Kharbudon, SDO, ha ka 4 tarik u Rymphang 2026 ki la hiar jurip ïa ka jaka pynlang um treatment plant kaba la tip kum ka Mawkyrwat Greater Mawkyrwat Water Supply Scheme lyngba ka skhim Jal Jeevan Mission. La mang tyngka ïa kane ka skhim ha ka jinglut kaba 59 klur tam tyngka. Bad kane ka skhim ka dei kaba heh duh ha ka district, kaba sam um bam um dih ïa ki phra tylli ki shnong, kata ka Mawten, ka Mawkyrwat, ka Mawlangwir, ka Wahsiet, ka Sohkhlam, ka Mawmerang, ka Nongeit-Ser bad ka Hilan. Ha kane ka jinghiar jurip la lap ba ka jingpyntrei ïa kane ka jaka pynlang um ka la ïaid shakhmat bad ka jingtrei ka la dep kumba 90% ei ei. Na ka liang u Bah Renikton u la khmih lynti ba hapoh une u snem yn sa lah ban pyndep noh. Ngi don hangne hapoh ka treatment plant jong ka Greater Mawkyrwat Combined Water Supply Scheme. Te ka progress jong kane ka scheme ka long kumba 90%. Bad ki shnong kiba cover lyngba jong kane ka scheme ki long ka Mawten, ka Mawkyrwat, ka Mawlangwir, ka Wahsiet, ka Sohkhlam, nangta ka Mawmerang, ka Nongeit-Ser bad ka Hilan. Bad ngi kyrmen ba kane ka scheme kaba dei kawei ka scheme kaba heh duh hangne hapoh South West Khasi Hills District, ïa kaba ngin ïoh ban complete ïa ka hapoh jong une u snem 2026. Shisien pat ngi sngewkmen ïa kaba ngi ïoh ban peit biang ïa kane ka scheme, ka Greater Water Supply Scheme, ïa kaba baroh ki paidbah ki ap khmih lynti lano ba kan ïoh ban dep noh. Ngi sngewkmen ïa kaba katba nga wan nga ïohi progress ïa kaba ka la nang jan sha ka jingdep kaba janai. Sngewkmen ban ïohi mynta lei lei ba ka um ka force ka biang bha, ka um ka jingwan na ka source ka biang. Bad ngi kyrmen ba kane ka source ruh ba kan ïai bsa, kan ïai don um, bad nga da kyrpad ïa ki para shnong para thaw ïa kiba don marjan bad kato ka jaka sngewbha ba kin ym pynjot, ba kin ym pom ïa ki ding. Bad ngi khmih lynti ba kane ka source ïa kaba ngi la tan na bynta kane ka Greater Water Supply Scheme kaba dei hangtai ha lynti ha Wahsiet, ai ba kan long ka jingbsa um bam um dih ïa kine ki phra tylli ki shnong ïa kiba kane ka scheme ka la mut khnang. Te shisien pat nga sngewbha ka jingai khublei ïa baroh ki paidbah kiba la ai ka jingkyrshan, ki shnong ki thaw kiba la ïatrei lang bad ki department ïa kiba ngi la ïoh pyntrei kane ka scheme. Bad ngi la poi haduh ha kane ka stage ha kaba sa tang katto katne ïa kaba ngin sa ïoh pyndep noh bad ngi khmih lynti ba kan ym slem shuh ki bnai ïa kaba ngin wan ban inaugurate ïa kane ka scheme kaba heh. Ha kaba ngi don hangne bad ki officer ki la ïa bud dien, ki la ïa shitom na kawei ka por sha kawei pat. Bad ngi la ïoh ban kren ruh ba kin ïoh ban pyndep noh ïa ki bynta ki bym pat pyndep sa tang katto katne. Bad shisien pat ngi kyrpad ki contractor ruh kat kiba don ki bun ngut contractor kiba ïa don bynta ha kane ka scheme, ki sngewbha ban pyndep ïa la ki jong ki jong ki bynta. Ka pynshim lem ki jingkitkhlieh, hooid ngi sngewthuh ïa ka jingud ki contractor ruh ba ki ud ïa kata ka jingbym ïoh pisa. Ngi khmih lynti ba na ka liang ka sorkar India ruh kan pyllait noh ïa ka pisa kaba dei kane ka pisa JJM, bad ki contractor kin sa ïoh ïa ka payment jong ki ha kine ki bnai ban wan. Bad ngi khmih lynti ba lada long kaba lah lei ba kat ki contractor kiba dang lah ba kin ym ap ïa kata ka jingïoh payment, namar ki thikna lypa ba kin sa ïoh hi la ka jong ka pisa, te kin sngewbha ban nang pyndep noh kat ki bynta baroh kiba ki dang sah. Khnang ban ïohi ba ngin sa ïoh ban ïakren, nga don ka jingangnud ba ban ïawer ïa u Chief Minister ban wan ban inaugurate ïa kane ka scheme kaba heh, kane ka scheme kaba heh duh ha kane ka district ka jong ngi. Bad ka la dei kawei ruh ka scheme kaba heh bha ha ka state Meghalaya hi baroh kawei. Te ngi khmih lynti ba u Chief Minister un sa ïoh ban wan ban inaugurate hi da la jong ïa kane ka scheme. Te mynta te shisien pat nga ai khublei ïa ki paidbah kiba la don bynta ha kane ka scheme, ka Greater Water Supply Scheme, ha kaban ai um ïa ki phra tylli ki shnong. Bad to ngin ïai ap da ka jingkyrmen, to ngin ym pat duh jingkyrmen wat la don hapdeng katto katne ki shnong kiba la sdang duh jingkyrmen, kiba la sdang thait, kiba la sdang batai ban ong lano ngin ïoh noh ïa kane ka um, te hynrei ngi kwah ban assure ïa phi sa shisien pat ban pynthikna ba kane ka skim kumba ka long mynta ngi i don jingkyrmen bha ïa kaba kan lah ban ai um. Namar kaei kaba ngi shait ïa khuslai ka dei ka jingtyrkhong noh ki source. Te hynrei kumba ka long haduh mynta kane ka source ïa kaba ngi tan um na ka bynta kane ka skim ka dang i don bha ka jingkyrmen kaba haduh mynta ka um ka dang bun haduh u bnai February. Te ngi kyrmen ba kan lah ban ai um hi baroh shi snem kane ka source ha kaba ngi la ïoh ban tan na ka bynta kane ka Greater Water Supply Scheme. Tang kine ki ktien khyndiat, khublei shibun ïa u baroh, khublei shibun ïa u baroh. Wan lang.